Kanong Shillong Markasa Driver Taxi Association kalapenlong ya kajingyalang kabalengkot Hanong Shillong Playground. Hakan dikasengi syuaba sedang ka program advisor jong ka association kebangi ju khot e bahe laisman ubadai nongsong snong na ka nong Shillong ula ai ya kajingkran pediang sobha ya baro kiba don benta haba ya dai bat ka association hakaju kaporo ula ai ya kajing batai lengkot hakabaya dai bat ka association kalong kabadang susdang dang katto kat nepor hanrei hapdeng kane ka jinge ka babon hapdeng ki jinge hanrei ka association ka kwa ban pentelun ye ki kam hakiba bon rukom bat bandon ktilem ru ban ngolem ye ki ba kampalat ka jinge ban yengi ki balamat ha ka jingem ula ongru ba ka association kam jukut tangkat ne hanrei kandang yai tresitom kumno ban pentelun ye ki kam batang le ki kam ngolem haki babon kiliang hababon ki benta ula priang sobhai ki pra driver barok khoj ula priang sobhai uswadar jo kasnong nong Shillong ula priang sobharu ye ki member jo ka sport club barok kawai ula priang sobharu ki try kali bat ki para nong snong barok hadin kani uswadar jo kasnong nong Shillong juaban pli ye kane program ulo ai ki kentin ksiar kentin rupa bat udap ruda ka jingkemen ya ka association bakalala ban pentelun ya kini kikam ki babaha kamtam ban ngolem ya kita ki badap ka jingtenjar ka ba kampalat ka ba ngimla ban batai ulo ai ya ka jing ngau kemen ulo ai ya ka jing yaro ya ka association baki don kamen sim ban pai kmat yakum kini ki briu ki badap ka jing ka jing jenjar ki badap kata ka ba kampalat ka ba palat ka ba ngimla syu ban batai ha ka jing ka jongki nong Shillong Markasal Driver Taxi Association ka phaikmat bat ka perkhat na ka banta kini ki briu hak to kani kamdei se ka nuksa ka babha ula ai ka jing yaro bat ula kitbok kit ruang ro ya ka association bat ula ongro baka dei ka nuksa ka bahatam ula ai ro ka jing yaro shibun shikadai e bat ula donro kata ka mensim bawong ba unya trelang ya ka association lada ka don kino ka jing e ka jing khublai jo ka association ka ya che usota snong mubala don ktilang ban ya don benta bat ka association bat hakaju kapor ula ai kentin senang kentin kraw ya ka association Para lahajing jing jenjar
Baling jedu Nagam kete nakadai Babre Ba itipsi Nanam saulat maninoyapi Pidai mapi bakar setia yanga Pidai mapi bagan oi tia yanga Pidai mapi password folder jonga Pidai mapi hawal paper jonga Slideshow hajing perkat dei kader jongki Sawah hatin dong skor dei kasur jongki Ya kan somen enakkan arti Tak saja tak dicawa hapin jo yapi Shojing itsin kong ngasyo nakana Shojing itsin kong alamat menta Don jong agadon haka vibration Jabing jong agadon haka slow motion